ka sonam ka balasuba badan keti ha ka jing penyap ya u tengah jongka u Raja Raghuvanshi ha ka jing lej honi mu jongki cha thain sora menta kala phla ba dei makahi ba plan ya kane dei makahi ba don jingmut ban penyap ya o kala pediang ya kane ha ka jing tokit jongki pulit kala phla hok ya kane te nyo i ha ki sngi baladep ka keme jong u raja ka ong balada ka sonam ka don keti ban penyap ya ukhon jongka ki pulit ki de ban pinstom ya ka da ka ba phasi ya ka te hato kane kala ne ban orlong ki pulit nane ka ain kan pinstom ya ka da ka ba pin phasi ne kan ne kumno te se komen perlo ha comment section pisau kumno ya kane ka bentam te kumjoro u henmen jong ka sonam ula pediang ya kata ka jing penyap la ne ka death sentence namar menta kala phla ya kane ka jingle jongka ban mauro ula pediang ya kane ka death sentence ban pinstom ya ka da ka ba pinpasi la ne da ka ba shimno ya ka jing im jongka da ka ain le ne da ka bor jong ka ain kumasuk dau ka sonam kala ai kontrak ya ki laingut kita ki briu ban penyap ya ulok jongka u Raja Raghuvanshi da ka ba thong ya ki da ka poisa kumba ar pho lak tengka lada ki pendep ya kane ka kam kata ban penyap ya u raja ka airu ya ki san pho jar tengka kum ka advance halor kane ka kam penyap ya ulok jongka u raja te perlu for more updates nya bah subscribe ya kane channel thank you